ngap de sebaya piki parlok bistaran ban singap yakrik kubor hakrik channel ladanga le shawai pat ngan raya urungkat bat nga pong Lionel Scaloni u manager jongka Argentina Lionel Scaloni ula ijingmut ba Lionel Messi ula ban peteng bat kari jongu hak kerdan ka ba pher wat hadin bol shongthait no nak kam pertai ula pynpaw yakini ki cingkren hadin ba ka Argentina kala job no yak Canada haka semifinal jongka Copa America arca arpsau haka sini thoding jongka kandai tarik ukala ko Lionel Messi ula don ka benta ka kongsan haka jing job jongka kanhun jongu da ka ula tap ya ka kol ka bar haka minit ka besan puai Julian Alvarez ula ban lam kmat ya ka Argentina haka class step da ka ba tap kol haka minit ka bar une u kloria le kai ba pau jongka club Inter Miami Lionel Messi ula kam ba kane ka jile kai ka khadu ka jongu na kam ta kari Argentina haka ka Copa America jongta usdam arja alpsau haka ba unsa shongthait no haka arta live nyaw snam une u kloria le kai ba pau jongkari Argentina ubli khur Haduh prasin ya ka blon di o award ulaban perkhat ya ki jingtumu hadin bolo shongthait kawe kalat nakam ta jongu kaba ikum ba kapli kalong pan peteng ban trei nakam ta ka kanhun ya le kai kari haka kerdan kum ukush haba kali ya ka jingtumu jong Lionel Messi hadin bolo shongthait nakaleng ukush jongkari Argentina Lionel Scaloni haba keren hadin balawai ka jingle kai Persia ya ka Canada ulong ngin khanglat sate ya ka jingkhang nakam ta Lionel Messi ula ban dor rangkat ban ngi haka no ka por ka ba ukwa wat hadin bolo shongthait ladang lai shawai pat ngan yalam ya u rangkat ban nga lada ukwa ong Lionel Scaloni Lionel Scaloni bot Lionel Messi menta ki don hapdeng ka jingkan kre nakam ta ban ya kun final Persia ya ka Colombe haka re ka Copa America jong ta usnem arja arpsau kaban salong haka step jong ka khatsan tarik menta uprai parlok ngin sapek hato kari Argentina hapo ka jingelam Lionel Scaloni kum ukush bat Lionel Messi kum kapten kan yo khurn em saisin yak nam ladu hagre Copa America jong ta usnem arjar arposau te parlok tan kidi ki kubor ngangai ba phila seu thu ngin sa kendu hakoi pat ka video khuble shibun